Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki kali Pulit berkentup ki SOT ka RAF ka bos sipai kumjuru ki kali penibding kila Syrtap Khyndailad mentas ngi tho dia. Lai i babun tadi ki bos bakit ki sipai kila yeng hajan ka jaka baju pendong ye ka jinyaki Khyndailad. Ki Pulit kila yeng saudong ka Khyndailad ban pahara ban wanra ka jingsngan bat ban telakam na ka jingmi biang kinu ki jing huri hura ni ki jing kulmar.